khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kane kita ka jingkyrmen ïa ka jaitbynriew. Nga shu ai, nga shu ong best wishes ka ïa u VPP da long sa kumno kumno ruh. Kane ka mandate kaba nga ai kaba na. Nga shu kyrmen ba kin ïaid ha kata ka lynti. Namar ïa trei lut hi na kata ka jaitbynriew ba la ïa. Kata ka jingkyrmen kaba dang. Nga shu ong bad sa VPP kumta ka shim kumno. Don bok hi ïa ai jing. Ngi lah ngi wish ïa ki the best of luck hi. And hopefully kan wan lah sha kata ka change over a period of time mo. Ong phi ka wave, ka dei ka wave kan wan da kawei election. Hynrei lada shu peit hi te ka expectation ka dei ba heh mo. Ka ong ïa ka dei ka wave, ka dei ka expectation na ka liang jong i paidbah. Hynrei nga don kata ka expectation ban pynheh politics na Meghalaya. Te katu ka expectation ka dei kaei kaei ba paidbah u don bha katu ka jingkyrmen. Te kata ka jingkyrmen jong paidbah ka paw hi ïa ka rukom thep vote jong ki. Te kan itynnad, kan khuid, te sa ta ka politics ruh kan pher. Te sa peit kein mo katba ka long pat te nga shu kumta hi. Ngi kitbok kitrwiang ïa ka VPP, ngi kitbok kitrwiang ïa ka candidate kaba la jop ruh. Ngi bok ba ki lah ban trei ha ka rukom kaba dei. Nang ba kan kyntiew ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Mo, thank you. Na ka liang jong nga nga la leh ba la shitom, nga la leh ka duty ka jong nga sa lut. Te haba dei ba kane ka wave te nang dei ka por i ba kin ïa shimti ïa ka kam ban thied nang ba kin i ba ka kam ka ktien kan thied jam, ka kam kan thied jam. Ban shu ngin shu ïa kane ka wave ka nang neh tam pyrkhat dei tang ba accept ha burom ïa ka mandate ba ïa ka paidbah. To, ngi kitbok kitrwiang hi. Ki la. Mari kham i VPP ba don ka jingpun ka. Bad ngi ruh ngim pyrkhat kane ka la jur ba kane ka heated politics kane ka. Jop pyrkhat ba kata ba kim leh ei, kim trei ei, hynrei ma ngi ruh ngi trei da ka kam ngi ïa pyndep ka duty ngi ïa pyndep kata ka development ngi wanrah hynrei ngam tip kaei kaba pynlong ïa paidbah ba ban kylla kane ka jingpynshai. Kaei ka jingthmu jong phi ba khlem ka jingjop, kaei ka jingthmu jong phi nangne shakhmat? Jingthmu jong nga long ban nang trei hi na bynta ka bha ka miat kaba lah ka por kum briew shimet.